Kani gede ke Akashvani Shillong ke kubor ban puli di kesan di jana kimat bokong san jo ke kubor. Beliau Menteri Rang Badu Narendra Modi yaki khat pratali ki Pradhan Menteri Bharatiya Jan Aushadhi Kendra haki station dal batru yaki projek kampen roi ki bapalat khat ar hajar kelur tengka. Angut ke Sarkar India ban penlong yaki jela kathan stelam mingi ki badap babiang bat ki baroi baman ong Menteri ke Sarkar u Rajiv Ranjan Singh. Yat bet ke election siteng samai ha Gambegre constituency jongka jela Meghalaya nin kesengi. Bat ngokmen ka Confederation of Ribhoi People. Bawan ke tamasa Meghalaya Cherry Blossom ha Bhoirambhong Ribhoi District. Kikubor babria. Menteri Rang Badu Narendra Modi nin kesi balang ula plibat plat ba ya khat pratli ki Pradhan Menteri Bharatiya Jan Aushadhi Kendra ha ki babon teli ki station rel hak lengkari. Menteri Rang Badu ula pli ye kita ki Kendra lengba ka video conference na Darbanga Bihar. Lembat ye kiwe di ki projek penroi ki besong dor palat khat ar hajar kelur tengka. Kita ki Kendra ki bela play bat ba kilong nak benta ban penyo ya ki dawai deshin ha ki station rel nak benta ki pat ba ha ka dor ka baduna. Haba ajing kren ha ka tegi lempung Menteri Rang Badu loong ba ka sarkar ka doni ka thong ka ba kongsan ban penyo ikilat jing sumaria baro ki pat ba salon sar ha ka ri. Haba ajing kren pat ha ka jingelang pat ba ka bela long ha ka snong shobhan ha Darbhanga Modi ulang baka sarkar ka phai khmat kerpang sa santli ki benta ha ka bai de ba ka kwat ka khya ki pat ba kata ka jing ai jing yada ne ki jat jing pang bo pher ka lat pha khmi e ka kwat ka khya ka ba ha ka dor ka baduna ka jing pendan kam ye ka jing start technology ha ka jing ai jing sumar bat ban ai ye ki jing sakri ba bhatam ha ka jing sumar e ka kwat ka khya ju ki pat ba na ka benta ka ba ka miat ka jong ki Susu Menteri Rang Badu ule itu ba on tau su sa nyuhusan hajar li ki medical seat hakini ki sansnem ki banwan. Menteri ketenat Rijing Sarkar Pedeng kata ketenat Fisheries, Animal Husbandry and Dairying Rajiv Ranjan Singh ula penlong ke jing jurip ban kemi benia ha itanagar halor ki skim beper jong Sarkar Pedeng ha ka jela Arunachal Pradesh. Hadim ketika jing yelang kemi benia Menteri ula ong ba ka jing penmi dok ha ka ri kala kiu irat ha kini ki sipo snem. Menteri ongru ba ka jela Arunachal Pradesh ka doni ki lat lenti ki babiang bah ha ka baide ba ka jing penmi dok ha bat la dala ban kentiu bat pen bahaya barok ki wa ki badana ka jela kan la ban plilat khambun ha ka baide ba ka jing penmi e ka dok ha bat la ban rap la ka baong ba ka Arunachal Pradesh kan long ka bala ban pendap purai ki jing dawa hapo la ka jela bat kan la ru ban salan dok ha sabar sekiwi ki jela kari. Rajiv Ranjan Singh ule itu ba ka Sarkar Pedeng ka angnut ban kenti ki jinglang jingman ha ka than sete lam mingi barok ko bai bat Menteri Rang Badu ula betha ya barok ki Menteri jong Sarkar Pedeng ba ki de ban le jingo daladi ya ki jela jong ka than sete lam mingi ban sngau thu bat tip ki jing dan kam ki jong ki bat ru ban penbiang kloi kat bala ki jing dan kam jong ki Menteri ketenat Rijing ke Sarkar India udan ha ka jing le jingo ka ba arsngi ke jong ya ka jela Arunachal Pradesh ha ka ba ule le jingo ki jakari dok ha bat ye kren pli jing modru bat kinong Rijing ha ka bede ba ka sngi kerpang jong ki khna kata ka Children's Day ya ka ba on rakhe menta ka sngi ha ki school ki bedan ha ka lengkari kata social welfare jong ka sarkar kan rakhe ya ka sngi kerpang halor ka phang pedeng beti bachao beti padhao ha ka jingelang ha district library auditorium hajawai ya ka te jing rakhe on pelong da ka district hub Empowerment of Women DHEW haka jingi trelang ba ka District School Education Officer jongka West Giant Hills District halor ka phang pedeng ki khna ba menta ken san dori ka ri India bala sai haba kren halor ka jing rakhe ka sngi kerpang ki khna MLA ka jawai uba wailat miki sila ula banjur halor ka jing kong san haba rakhe ka ni ka sngi haka ba ula pen kan mau ba ka khat sau tri unai wing ka di ka sngi kha jong Menteri Rang Badu ba nung kong jong ka ri India Pandit Jawaharlal Nehru balaklat no ubadan ni jing ki bakerpang ki khna bat ka jing rakhi ya ka ni sngi ka long ban bot din bat pensa kan mau ya kata ka jing ki jong u ban ai jing ero ya ka pateng benri ko bandang wan kani ka khubor kawan sapi na ka Akashvani Shillong
Kani ka Akashvani Shillong bat mentang ini beteng ye ki khubor ki belangsa. Ka election siteng samai ha Meghalaya banjit nong ikmat sakayin bar thau an ke jala na Gambegre constituency ka balalong nin kasi kalaya be renti. Ka kurim juk menteri rangba ka jala u Conrad ke sangma ka metap chandi sangmaru kalaya aireng ha ka election na ka tiket NPP. Kiwedi ki kertong ki be khun ban job ha ka ni election siteng samai ki kenthop ye jingjang marak na ka seng congress Sadiharani Sangma na ka Trinamool Congress u Bernard N Marak na ka BJP bat arngut ki kertong Klemseng u Jerry Sangma bat Sengkrabat Marak. Kadaw belahak ban penlong yung election siteng samay ha Gambegre constituency kalong hadien bo u MLA ka Gambegre u saling Sangma ula siya jiet kum u MP ketura siya ka Yindarbar Lok Sabha. Lai pulai hajar khandai pu ingut kinong thep vote ki bakentup ya khatsan hajar khandai spa ar pulai ngut ki kinthai ki lajit nong mi khmat sha ka dorbar thawan ka Meghalaya na Gambegre West Garhwils district nin kasngi ka jing thep vote kala kut no akpor sabaji nin jan mit bat ka jing poi kinong thep vote baro kalong khandai po point prasa na ka spa ka jing nyawi ki vote kan long ha ka ar pulai terik menta ubenai. Haki election siteng samay ki bala penlong ha Assam na kabanta ki Santali ki Assembly constituency ka jing poi jinong tap vote baro kala long nyu pulai na ka sispa kat hadu bayo e kani ka kubor ka jing tap vote kala long ka baya be renti klem kinu ki jing thot unong ai kubor ka Akashvani upentip ba ka jing khun ka bakham ting e kumbala sakhi habaro Santali ki constituency ka long be hapdeng ki South League ki sengsan perthai ka ta ka BJP ka Assam Gana Parishad ka UPL Alliance bat ka seng Congress. Ka Confederation of Riboy People Corp kala penpau ye ka suk men ka bakraw halo ka jungwan ka tamasa Cherry Blossom ha boy rembong ka banlong ka jungmentoy bakraw ye ki samla bat kinong sok snong ka than bat wat kinong dijing di ki bawan nabar snong rukum ju ki bawan ban bu ki dukan ha ka ti ka than ban penlong ye ka tamasa kabakam kong san kalong ba lembak ka jungwan jong ka tamasa Cherry Blossom ka pli ki lat ka mai ka ji ban yo kam yo jam ni ki samla jong ka snong u president ka kop u ba bandari rentathiang ula ajiro ya ka sarkar jela bat ru ki samla khasi ki bala pen kre pura ban penlong ye ka tamasa Cherry Blossom ha ka ba ki la pen kre ban wan ra ru de kinong ruai ki ba pau nam na shabari ubaran tathiang ulay thuru baki yeng basa ha katika than kila daplut da kinong wan kai ki banabar ki banwan sa katika tamasa bat kaniru kalong kaway ni kilat kentiu ke yok kakot jong ki pat nong sosnong hakui pat kaliang ka kenuan ruai ba paunam juga perthai ka Bonnie M kalapoy ha go hati ha ka ba kanong ruai ba khmat jong katika kenuan ka Maisie Williams kalapan kre iki jing ruai ban pen sngau ha ka Meghalaya Cherry Blossom Festival ha ka khatsan terik menta ubenai nai wieng ye ki jing ruai ki ba paunam jong ki kum ka Rasputin bat Daddy Cool ka kenhun Bonnie M kadang ye pen kre ban ye ruai lang bat ka Shillong Chamber Choir ka kenhun Shillong Chamber Choir kan ye ruai lang ha ka rensan bat ka kenhun Bonnie M ban pen syok lang ye ki sur Khasi tenrai bat ki sur menta ka office u district sports officer DSO nong Stan West Khasi district nim kasgi klapen kup buram ya barok ki samla jo ka district ki bawon ra ka jing itu ya ka West Khasi district da ka jing le ye shimenta ka jongki ha ka lempung state level youth exchange program ka ba lalong sen ha ka nong ba Shillong ya ka jing lang pen kup buram la pen long nim kasgi ha ka kerpong jong ka yengsa u deputy commissioner hanong Stan ya ketiga jing pen kup buram la pen long khanak ban pen slur bat I men sim ki samla halor ka jing job ka jongki ha ki thup pen ilarity ba pher ki ba kan thup ya ka thup kan huan ruai tan rai ka thup shat bat ruai tan rai ba marway bat ru halor ka jing yo ka jongki ya ka kedan ka ba ar ha ki jing ko puli poetry nalor kata arngut ki samla na West Khasi district kata iban rap lang wanyang bat ijab silin khado saw kila syak jiet bandik mi khmat ikari ha ka jing ko bakum kani shabari kap tu ka kubor lakut ke belawan sepi na ka Akashvani Shillong ha ka por prabaji ni so pat ka Delhi station na ka bentaki kubor ki banwan naka